Kanong ba shlong ka day ka way na kisor ka blab nanam bha halor ka jing in ye ki jing put jing tem bat kisur jing ruai ba bon jain nalor ki jing put jing tem bat ki jing ruai bananam ka sor shlong ka la jubna ru ba don ki pai nong song snong ki ba ye je ka sur jing tem kom ki DJ kom ta ban kentiu ye kane ka put ka tem ba ki khon samla ba don sap ha kane ka kam tem DJ na ka liang ka kunhun ki samla ka bala tip kom ka shout out entertainment management team kala PYNLONG da ka jingye kop tem DJ ya ka bala tim kom ka DJ battle 2022 ka ba ars ngi ha M Crown Hotel Shillong ya kane ka jingye kop tem DJ ka kunhun jong ka shout out entertainment management team kala PYNLONG ru kom ka way ni ki benta ban pinbana pai ba halor ka DJ music festival 2022 ka banlong ha ka arp way tari ujamang ha Croniline pool malki Shillong ha ka ba ki nong job ha ka ne ka DJ battle kin pinbana ha ka ne ka sngi la ban kadoru baka kunhun jong ka shout out kan PYNLONG ya kane ka DJ music fest kum ka jingkan mau buram mi ki arngut ki nong tem DJ bananam ki bala khlat no ki bakan thop yo DJ Rogerio na nong ba Shillong bodu DJ Bom na Arunachal Pradesh Lengba kane ka DJ Music Festival R1000 R4R ka badai ka brand jong ka shout out entertainment management team on pen berngiaru da ka fashion show nangta ka Miss and Mr DMF 2022 nalor ki we ki jing pen berngia ki ban salong ha ka R4 tarik ujamang R1000 R4R ha Croniline pool malki Shillong